ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakam bnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Ki dikot ka New Trap National Youth Movement ki badang tmu ban hiar syakasnong majai haga arpu wei terek unai weng arajar arpu lai ki la syak pakang lenti hagi pulit jongga Sora Police Station bat hagi Magistrate jongga Sora Civil Subdivision. Haga jingya keren bat ka Batesi TV hadien bagi dikot ki la syak bat ha umstow ka jaka ka badon ha pedang kasnong lai reng au syuaban poi sya Sora u Vice President jongga New Trap National Youth Movement uba Marshall Nonglight ulayatu bagani ke jingtmu jongga seng ban hiar syakasnong majai hagani ke sengi kalong hadien bakaladon ke jingkeno bagi mender nagari Bangladesh kilapen Kenya ka hukum jongga Yeng Bishar Meghalaya High Court kabamana yagi trok bankit palat khat arton shaneng henrei kat kum ke jingtip bagaseng galayo pdiang Layatu bagi Borsen Shar District Kimshim Lale AA wat lagi trokit motion jonggi mender nagari Bangladesh kikit yau motion arpo hadu arp sauton kat hadu bakalawan ra ya kajing laj ai ka khajna jongga sarkar jilla. Daga jing tuklar jonggi magistrate Nagaliang jong u Commissioner and Secretary ketana Transport ula kerpad ya ginong yalam kaseng bania kren ha office tray kam jong u halor gane ka kam shua bakaseng gan shim ya ganu garai. Kat hado balapan mi ya gani ka khubor git khot ka seng gidang don hagani ka jaka ha umstow ban up ya karai ka bami na ka jinga keren ha pedang ginong yalam ka seng but u Commissioner and Secretary jong katana Transport. Kaji bat iki kalong ba nomor ba kini ki SNM ki molik pej ya ka ya kita ki beriu ki bamiok mau kata bamiok mau kita ki local nation deh kamde ka look out kita punya keren ki try mau kan kita ki minor semua berbaar pak kata baki baki naba kalika kajing overload iki truck ba overload ya kita ka bentar lah kita lah simkia daga transport department bahaba ki check bat mujudon minta ki truck ba overload tegini minta gini seng achon empat ki ko abalik spek kata ni ha ba di kata pa dir ko mane ki habi kendu syai commissioner kan habi kren syai bahe tada ngin pasha male ne so lai bun am kala ban ni kanono ko lono da cuma ni na kaleng desek action ni habi baik ba ya ka shong sup shong singan ngai ta kata teka igi kalat bani ai ki minta sni ade ba maki nganyala manga hi ki minta bani kendu I commissioner transport bagi nyop penyusngoi ke igi jiki ke badi kita jing overload ki truck ege Kami kilik pai nak selong, himsa sih ini list. Himsa sih, ini list selong tanya lama ngaji ki, itu komisioner. Jepulong ya sangi ka sangat channel am ban hiar sama jai mentang sangi kalau ba habun sibun teli ki city ibang ila depan hiar ki department bapel dong government habai dai bukti ka mancai masbun tadi kambi an ki ba dan hang tie mentangan itu pi ka paningkong kalong kum ka court order ka dan khat arton ban kit yu ni motion hanrei hang tie ka dan kata ka exit bankit haduk kumba ki arpu lai arpu sautan maximum kidang kit te habai dai bakata te nakaliang sangi la da bu ka FIR ling ba jong kitu ki overload hang te khanang namar balai kani kajing ya jong ki ta ki arpu lai ki arpu sautan kadi kajing du nong ya revenue jong ka jela kajing du nong ya revenue jong state ka leakage of revenue ko bang te kai ka nakaliang sang ngi kham song thai bi tang la da bu ka FIR hang te ha ubanai ba ubanai me trong news nam pemerintah dia tu mentah ngilai iba kan ni ka FIR khamdan jing tarai kam em ti trok ki yai be kum ki ju yai hi man la kasngi man la ka por te ka lut jong ki ro ka long be kum ta ka lut ka ba he ba te ka di ka ta ki ka ba pelong yang ni sa ko wei ka ba ar pat ka long ba hang thie ki kot ki sla jong ki trok lo ki di bombyang sudah sa ko wei ngan ki di trok jong ki dakar da man hang ti ka dan ka jing ya benami ka ba shar khai ba peleng jong ki dakar ba ki jat bentiu ka chi ki badan hang thie namar ba man katliu yang kidan be kita kistika kita kistika ringin bajung kita kistika utiat udah kar kita kistika hadar prahajar ni 10,000 ban yo umar tama utau brio usuyo betang ni tai pisan nam ta ba istika prahajar 10,000 gum kajing kamai ka kaji ka dai be na ban ta jong kita kar bangla nang dia ni ga ba pensukhya ka sang ha ka jing du nang ya ka revenue jong jalar ba dei wai nang ta sa kibun teli kita ki kambian ki bali ang ti ya ka ban peneruspa kai ya kita ki kar poi ai la ni peneruspa kita ki
bar ri nong nom di bar jalar wi la di bar ri ti kadi gani ka ik bapelong yang ka sang mangan hiar hang ni tang bah kan ni ka jing hiar jungi hang ni ka singi pan tharai ngamtep nanu ki information ngila sabat no hang ni ngimla su bania chakamat ti na kaliang jong u commissioner of transport ula fuan ya ki magistrate ik badan hang ni mtang singi ki ong ba ukwa bangin ya kendu ya yangi hang te po office jong u ti na kaliang ka sang ding ba ka jing ya kran hang ni amar bakum ka sangi ka chan wayam kam de ka sang kabalong banpun kumar ne bani gini kam gi babian kadan kanu nu jing yakran ngi kloi bangin cooperate between the government bat ngi ha kanu ki benta la mal bala da ngi ya hang ne kan mi ka ai ka ba ka jing ya shwa ka jing ya dat ka jing ya kawang tiar gas ka jing ya khun hang ne pleng handai ka mentuai ka sang ka su thu sai ba ka mentuai ba ngi ya khun mangi bat kini hi gi pulet ki di pardo paraslam ngi ling ba ka jing bentuai jong no re jong no Long mentah dia pun kio lang bat kini magistrate stay na. Mahabalong mentahi nang kaliang ka office central body ngidan presiden rangba jungi udan hapok selong mentah pagi dan kita kat jong ka executive committee jong ka central body dia ngingin update hang ni tat bangin dalayo biang nak ai ka kubuar ka bomi nang tai lingba ka jing kenduk jong presiden rangba jungi dia lada kajkam ka ya bai hang tai te trai kan ni ki ba khain ngin kut not ba ngin bu nak kapuar pat ka ban dan nak kata deadline ban haban penbet ya ketika majai ta kumno kalba kami ka jing suat hapu hanya usngi la kambet imban sni bengin hapan yai bengin thambai da buat lingba jong ni sni bengin la kandu menta na du menta kala mun kala yai ka count down tela da amla ban li ai halot ki bro khai ki kam jabo jaban ki badan hang ti hamajai te kamun na kaliang ka sang ngin de ka wei ka rukom bal nom dan bala ban khang su ha kwat ngin wan nan da ki phau hajar ngot dei su tang dak ni ki spa ngot kumbalong menta hi te namar ka jing yakran kadang ya stai mat yakran te la da commissioner of transport ula ban li ai ban pen pha kumat kala bahas nan kala dak mla beli ye ka pen pha ka man ni khmat arang yo ala da sibet arang yo ada nang tai ka bomlong ka man imban singin haban tor bestia kamat jia ka ik ni ro ngim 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 kusla ya kata